ngimla banong babar khoi ki political party ki dan ka same ideology ki dan la jong ideology te haba ki pai ba ki thep ye ka vote hoi baro khoi ni kwa ye ka gi no week part ki jong gi ba ken ban ka bor sanchar ba ti ron bor sanchar ki la ban pentri kam ye ka ba ki kula ha ka manifesto Henry hin pe ye ka ba yo I ka long ba hadin ba ki ni economic part ki la job te lada ki lek no sha ka wi pat ka party hi kamdan ka referendum ma habom don ka referendum tip ka no percent kita ki brio ke constituency bagi pai ba beje ki ru ki kubur ya ta ka jing le chuki sha ka to ka party ka tamai te ki consult ki ba ki ong ki pai ki no kersan jonga kita ki no kersan jonga hadu ka no ki consult maybe a few kilap ni hanga ngala banong ba kilap ni ki financial kende ki no kersan pisah le ki no yarap jong ki te kilap banong kita ndai banong hi ban ta ka mass consultation ka ba ka long ha do to ka referendum kam juran ti banong hi ba ki no kersan jonga ki tha ka long ba bakla namaro phila banong ba baro phai ki ba thap ki kubure ki ban ti philap ko ma ha ni banong ba nin le sha ka sarkar ban wanra development kain bagi joint sarkar ban wanra ka development kawai pi hangri ka don ka jing sotho bakla ka ba ngi ngi pai ba I le ban ngam jil le ni kan ni haban je ek sarkar ngim je ke sarkar na ka benta ka constituency je ka sarkar na ka benta ka jalla I ong ka sarkar jong ka jalla ni kala yang ikem ong ka sarkar jong ni to ka tai constituency chief minister chief minister jong ka jalla PWD minister jong ka jalla Kalau ipi apa pi don ha ka bo kadai ka benta ka jong pi ba kadai ka duty mau kam ram jong ka sarkar ba jong itu ki minister hi ba kin trai ya ka jelahi baro ko Kalau ipi la da kani ka jir kom ong ban nyurung sya ka sarkar ban yo jing bentoi nampa ka development kalau iki ba kala kalau ipi ba kani ka ru kom perkhat kami ka kom perkhat ka ba nilai ibar syata kalong hari jelah ni hendai ke ai ka ba ngin yo ikulong ba ke kami ka ko aban kan so kani kalong ba menishwa penelap kami tak kani sarkar ba mutamo hendai menishwa ru kibun ki ba hak sarkar kama ha 1993 hari 1998 ki ba hak sarkar kilong hadu angin ki ba bon ha ki emele opposition mudar show dalam mungkin ba makan exact number but ki minister ki po hadu ki sapung agi tu itu kampun ki minister hendai ke ai ka bangaku amunong fil gelong ba fil pek pada ya ke jela lada I ong ba I lek sarkar ban klan so ya ka sarkar ban yura de kata ka development nganoi pi hamigala jongi ka sarkar ban bar sekatla ko ka klem gani ka sarkar ka mi ka wir ka klan barbun ki be ko ban lek sarkar kamu ada fikiran kata liang kamu ke jela ka jongi ka lai ban poisak ni hendai ke ai beja ka nong ba ka jela jongi habul ki parameters ko setrai hilap ba aka education ru ka don setrai but hilap ar kani ko kom perkhat ka ba kani ko sarkar kam perkhat ko holistic development in state bali yung opposition ba kan dia mo wala ye le sarkar ni da ko ka trend ni ni ya kan kani ka vacuum ka ba I no kini ki MLA ki jongi manu baru room ki pressure group but nang tak nak kani ka politics jongi gay to a large extent oppose election dominate pressure groups paling nomor ba kini ki badon ki la je ki ban check ki sarkar kimle ekara balik bagi don syaga government but yang noi ki ka wi ini kalau ba haba ha democracy ki don kam ya ka strong government do